U MP jong ka Voice of People Party u Dr. Ricky AJ Syngkon ha ka sngi Balang u la kyrpad ïa ka Syntar ban sdang ïa ka sienjam kaba tyngeh pyrshah ïa kawei ka bynta jong ki lad pathai khubor jong ka ri kiba la ai ki khubor kiba bakla bha shaphang ka jingshah pynïap dangshon jong u Raja Raghuvanshi ha Sohra. Ki la pynjah burom bad pynjah burom ïa ki trai ri trai muluk jong ka jylla lum, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur ha kaba ïadei bad ka jingpynïaid jong katto katne ki lad pathai khubor television bad kumjuh ruh ki lad pathai khubor digital. Hadien ka jingjia ba sngewsih kaba ïadei bad ki shijur kiba leit honeymoon sha Sohra, kitei ki lad pathai khubor ki la pynmih ïa ki khubor kiba bakla khlem da ap ïa ka jingpynshisha, ong u Dr. Ricky lyngba ka shithi sha u Myntri ka tnat pathai khubor. Ka jingkren khlem jingkitkhlieh kaba buh ïa ka kyrteng ka jylla kum ka jingbym shngaiñ na ka bynta ki nongjngohkai pyrthei bad ka jingma na ki kam runar kum kane ka jingpynmih khubor ka pynmong ïa ka jingsngew jong ki paidbah ka Meghalaya bad ka don ka jinglah ban pynduh ïa ka jingshaniah bad ka jingpynthut ïa ka jingïatylli ha ka imlang ka sahlang bad ka lah ruh ban ktah ïa ka kam jngohkai pyrthei bad ka jingsngew jong ki paidbah. Kane ka jait jingpynbna kaba don ka jingsngew pyrshah ka pyni ïa ka jingbym kheiñ snep jong ki nongthoh khubor bad ka jingbym don ka jingkitkhlieh.